kum shibenta ban pen pau perthai ka riti ka dustur ka riam ka bek ka bam ka di jung ka rilum jengtia ka diza social and sport club kan penlong ke muka fiesta arjar fly haka arpuai berarpu artrik nok pra arjar fly ya ka ba on penlong hawa sang lat mukhla haka ne ka muka fiesta kindon ki program ba paru per bakan thop ka miss jowai arjar fly ka penlong haka arpuai trik nok pra kum shibenta ban aiman semi ki the samla jong ka rilum jengtia bakin mi shkhmat bani shibenta hakum kini giran san thai babreu bat akasi ka bakot ka ta ka arpu artrik nok pra kindon ki nong ruai ki nong tam nong put da ki nong ruai bat ki kun hun ki ba pau khmat